ngakwa penora lai teli jing keli ha kini kapor ha bede bagi jing rwai jong kini kapertai kalong ne amat sngap bagi jing rwai jong kini kapertai bagi ni jing keli kilong ki badan kam hado kata-kata pinyet yala diri kini jing keli bat toket bah yala ka jingin ba ka peningkong ka jing keli kadai hatu lada pilari ki bangai kenya ukres hatu kindi kitu ki jing rwai ki ba pi skap ha kini ki jingem ka bamanta kindi ki jing rwai ki ba ngin ye rwai ha brang hatu ki jing rwai ki ba pi ngap ha kini ka jingem ka bamanta kindi ne em ki jing rwai ki ba ngin saya rwai ha brang nama lada pila sngaus kam pi sngotu kum ka bible balada pila dai ki bangai cha ukres ngingim dai ki trais nong jong ni ka parthai ka bible ha ka filipi lai pau ang bangilong ki trais nong jong ka banang te ka khot ru ingi ka bible ka khot ingi ka long ba ngi de ben em kum kita ki trais nong jong ni banang jong ka banang ngi de ben pen pau ya ka jingim jong ni ka parthai kum ki trais nong jong ka banang nama la thit ingi dak snam ka bakor jong jesus christ pat ngim long shu ki jong ka ni ka parthai ngi la dai ki jong o christ te ka ba ar ka jing kli ga dai hatu kitu ki jing rwai ki ba pi ngap ha ka ni ka jingem ka bamanta ki ya rap ne em ya pi ba pinsan ha ka jing long khoi la ni ba pin roi ha ka jing long khoi namar ka bible ko ong to long pi ki ba khoi kum ba blai ulong ba khoi ha ka wi ki jing mot ka bible ka khot ingi bangin ya be ya ka jing long khoi bangin seriam yo chris namar ka bible ka khot yangi bangin serim dori yo chris ha bala khot ingi si jing pen em la khot ingi bangin serim dori ya jesus christ tiga balai ke jing keli ke dai hatu ki jing rwai ki ba pi ngap ki dai ki ba ai burom ne em yo blai lam da ki jing rwai ki ba ai burom yo blai em ka ba ba pinam ngap namar ka bible ka hikai ngi bangin le iki baro bangin pin pendom rom yo blai wala ki long ki skor ki bangi ngap ki jing rwai ru ki dai ki jing rwai ki ba ai burom yo blai mar ngai hi ba bun ki jing rwai jong ni ka parthai kim dai ki ba ai burom yo blai namar kim dai ki ba mi kat kum na tin jong blai kim ya hap ru ba kat kum ka tin ka jong blai namar la tho ru ya ki de ki briu jong ni ka parthai om de ki briu ki jong blai la da ki de ki briu ki jong blai hi kin e kin snot tanat man tho ki jing rwai